Kumno Balai Bat ki ei ki dau la nek tak jilong kerpang jong ki khun Isreal ki ba penlong iaki ban long kata ke jaidbynriew kabla jied ke Jong U Blei kata ke dei ke benda ha ke ne ke video ke ba benda na benda itu ki barang long temai ha ke jinget ne ki bompat don ha ke jinget ki la man sengu pala balai ki khun Isreal ki dei ki jaidbynriew blajit kerpang Jong U Blei ki la man keli ke ai kata ke jinglong kerpang la ne ke jingya per na ki weipat ki jaidbynriew ki badon ha ke ne ke patai ke ba penlong iki penlong kata ke jaidbynriew ke blajit ke Jong U Blei bat ki babun hi ki chu tip bat ki chu sengu shapang ke tei ke benta Henry kendiat pat ki batip ya ki tanrai bat ki jingshisha tidak fikwa bentip ya ki jingshisha sengap bat pej ya ne ke video hadu ka pekut ke jungka de klaim na muslim ya ke po aling ni pej no manta habidai bat kene ke benta om don ki start wat banyak ne ki riu simpang jong ke partai ki bala ban batai ne ban penshisha de ke muipat light ne ke ne kawi bat kata galong na ke jing pule jungi ya ke jing tho ki bala tho ha ke tin ke Jong U Blei ke balong ke bible dei tang na ke jing tho ki badon ha ke bible ni sala ban tip ya ke jingshisha halol ke jing jied U Blei ya ki khun Isreal kumta da ke jing pule jungi ya ki jing tho na ke tin ke Jong U Blei ni sala ban tip ya ki tanrai bat ke jingshisha ke ban kong U Blei ha ke pastang u klem jied ya ke jaidbynriew Isreal ban long kata ke jaidbynriew Jong U la ne ke jaidbynriew Isreal kam siam la don ha kata ke por la fi pule ya ke kitab Genesis penlap ba ke jaidbynriew Isreal kami hadin mencuai kata U Blei u jied chwa ya U Blei om ya ke jaidbynriew bat ta U Blei ba U Blei u jied u dei u Abraham ya u bala penkerteng pat hadin da u Abraham dei nak skai jong Abraham bala penmi ya ke jaidbynriew Isreal lengba u Jacob ada fi kwa ban sha shu pule ya kitab Genesis Deuteronomy penlap ya ke jing stang ba de jing penlong ya ke jaidbynriew Isreal telengkot ban sumat phang halol kete yu banta ha ban kong kumbang anda ban ong U Blei ula khot ya u Abraham da ka ong to kilai no mamehi na lagori bat lakiku bat naga ying kupa jume syakta gri kebangan seperti hame bat ngan penlong name ya ke jaidbynriew ke bokrau bat ngan kerku ya me ngan penkrau ya kerteng jume meru menlong ke jing kerku bat ngan kerku ya kita ya kerku ya me bat ngan tim ya uta tim ya me bat ki jaidbynriew baro hak perthei kinlong bala kerku hame Genesis khat ar hadulai habangi pulei kiti kintin bat pairu ya ke jinglong jingman jong kiri perthei khamtam ya ke rui Isreal yu isha ya ke jing phla kori Isreal watla ka long ka rui ke baret Henry ka long pat ka rui ke babaro kiri ju ka perthei ki pej ki phai khmat bat ki thu khana lut chapang ka nam bat ke jing krau ke jongka la ki phai ha ka liang jong ka yo ka kot ka dei ke rui ke bakistet pha phai sha ka pule puthi la ne ka ta ke jing start science and technology ka long ka rui ke pau khmat pha ka wei ke pen long ya rui Isreal ban long ka rui ke pau nam pha ka dei halor ke jing la jongka ban sna ya ki tiar thma kum u iron dom bat u iron bem leso ka ba ki wei ki ri wala ki he ki ruspa Henry kim patla ban sna ye kum ki te ki tiar ki blong ki tiar thma ki ba phala bha ki ba pthei ye ki missile la ne ki drone hasun hashwab ken hap la ne ban pthei ha ki target kaning ka jingla ka rui Isreal ban penmi bat sna ye ki kum ki te ki tiar thma ka pen I ye ka dak ka jingdon kat ka Jong U Blei ka bol ai kerpang ru aki ye ka jing start bagian la ban sna ban penmi shibun ki tiar thma ki ban yadai ka rui na kita ki nong shun ki jongke ka balong ru ha ka ju ka por kum kata ke jing pendep ya ke jutang ke Jong U Blei ula keren hau Abraham baun penroi ban krau ya ke jaidbynriew ke Jong U nangta ki epat kita ki dau lane ki jinglong kerpang ki badon ha ki khun Isreal ke ba penlong ya ki ban long kata ke jaidbynriew ke blajit ke Jong U Blei halor ke jingdon rangkat Jong U Blei lane kata ke jingjied Jong U Blei ya ke jaidbynriew Isreal kum kata ke jaidbynriew Jong U om don da ki wepat ki dau lane om don kata ke jinglong kerpang haki Henry ka dau ka bakong sanhi ka long ba U Blei u pendep yela ka kular ka baulai te ba ku patamen jengki u belong u Abraham ha ka ba ulong nan penlong name ye ka jaidbynriew ka bakrau ban ngan kerku ye me ngan penkrau ya kerteng ka me meru menlong ka jing kerku ban ngan kerku ru ya kita ki bakarku ye me ban ngan tim ya uta ba tim ye me dei ne ka te dau ba ka rui Isreal wala ka long ka rui ka baret ka bat ka sitomba ya ki wei pat kiri la ne ki nang shun joka ban hathma la ne ban jup
tma persya iki. Namar U Blei ya ke bawlo kren bat kular ya kata un pendap. Namar ki kular ki Jong U Blei kilong hooi bat aman.